Kinong yalam bat kidukhat jong kasang hinyo trap Integrated Territorial Organization Ribhoi District kalalej ban kendo ikibor penyai district ke Ribhoi hanong po ban lej ai jing ujor halor ke jing thungkam jong katanat ka kwai ke khia ha ke district hadin balalap bakidon ke balapau kerteng hakikam klem yo bainong bat ka ba ke jing pau jong ki kalongru ba uwei ubreu artli kikam ha ke ju katanat trekam. Hadin balalej kendo ikibor district kahitu kalalej ban IT yaka kot jing ujor haka kong bala kentiu rani Additional Deputy Commissioner ka Ribhoi District nagabenta ban shim mikilat kilinti kat basha ka ain. Habakran shkilat pathai khubor ba Kenny Nongrum General Secretary ulayathu bahakatei ke jing kendo ba ka Additional Deputy Commissioner katei ka officer kala kubur ban shimkhia bat ban le ka badon kam kat kum ka ain. La ban kedo hangne baka hitu kalalap lengba ke jingwat ka hok wat jingtep lani ka RTI haka tanat ka kwat ka khia lengba UDM NHO Ribhoi District hanongpo bat lalap bakidon ki kerteng tang haka rangai haka te ka tanan haka pra tarik unai weng R1000 R4R bat menta ka singi ka khandai tarik unai weng klempen slam ka te ka seng kalali ban ujor sendon ya kani ka jingthung kerteng rangai ka te ka tanan bat kerpat ru shikibor district bat bor sarkar ban shimkhia halor kani katkum basha ka ain. Katkum ko karwo ka ba ngila ay menin nakaliang ka hito baka don kata ka regular casual workers ba kini ki officiating kiba wi ubriu itre arpos hadin ba ngilawan banya kendu UDMHO menin kasni ngila flash ka hapo ka social media ru ba kidon kung kita kibriu bang ngila yo ka jingtip ka ba purana po DMHO office Ribhoi ta mentakasni hadin mangila dep ya tu ka ya ka khubor ka ba menin menne kasni la yo banya kendu ru ya gitu ki bat tre kung ki officiating ki lawan banya kendu ingi mene custom bangila yo e kata ka jingtip ba maki kemshim la yo e kata ka tulom ka ba kinyo maki arbenta andai kala shumi tang ka kerting ka jongki kadai ka jingle tulumur jong ka office dimentang ilawan ai ka dorkhas hapo DC ibat layo ban pedang nakaliang jong iru ilaong ban simkhia ben yet benya ba kum kita ki kim dei bandon halor ban supen ken mau ya ka ba lami ya ka khubor ka ba hendin kasngi laong ba kidon kita kerteng snayap ya kita ki kerteng ki balami kum kita kim kita ki try kim sim latip bakan don kum kata ka bakin mi ka kerteng jongki bakin tray haka arpus ban ongmo telong yakin imenta kasni pan ila ada ay kan ka dorkhas au DC bat ka kopi ila ay ru sapo SP office bat kum juru hapo DMHO ila ay ka dorkhas menta kasni tang ni kerben ba habang ila deble egini ki nakaliang kaseng jongi ila le egini ki ni kerben ba kan simkhia halor kan ki jingkang dawa ka jongi bakan pej benya bakitu ki bla tre daki arpus nem khatsan nem maki ki di banyo ya ka ega hok ka ba ki di banyo la kan long no bakinyo regular no nakajing tre ka jongki omdei ban ong ba dakajing jingyo jing mentoy jongnore ne kita ki he ki bala ban suthung klem kaluat ki batre tang hapeng si banai arbanai bakin su le don bor handai ki di ban ai ka kum ka hok baknang baka ega kanum dan kata kajing kata yaki barit bariaru tang katai nakaliang jing kaseng ngibu ru ya kata ka deadline bala kadi ban simkhia nakaliang jong ka office jong ka DMHO Ribhoi District bakan simkhia ba ha pedeng sitayo kadai ban penbej ya kani ki baro ki badan kajing thok bria ha kajing yo jong ina ka RTI ke bangi labu nadu ka nriu taring ngilabu banai ba khandai bangi layo ya ka RTI ka bangi dang yo ya ka reply ha ka lai tarik banai ba shipho katkum ka bangi la ai ya ka dorkhas mata kasngi ka jinglengo ting ngimla ban ong ki lengo na henry habanging la ya kren ya ka ing la ada ka jing tho teki ong gin sa simkhia tang katahi ka we ka ba ni sutanat ba ki kloi ban le ka bang ni kwa